Play Pibaro, ipinang sabhay pi sa piyit kami, pagkikubol baman kasi. Inta kasngi kidikhat ka Federation of Khasi Jantia Angaru People FKGGP hapo ka jingilam jung General Secretary uba dondi khongset hiar ban jurep ka jaka thangyot ka badan hamarten moyong badalab bahadu menta ompadon ka weru ka plan ka bala trekam tikna habakran sikilat pathai khubo nakliang General Secretary ulai thu ba kinongkit kam ka marten klai thu ba ka solid waste management plan ka bala bu ban pni khlat ki jabo plastik ber ki jabo baji kampat la ban trekam bha bad hadu mentai ki jabo baro habban syutang bat pok atliu bala dapti kinong pet kamarten kilai thu baya ka solid waste management plan na deban bu na dus nem arjar khat khandai rei namar bawan jaga klam covid khat khandai kat baya ka plan ban thangi ki jabo na pogi hospital hadum ta kempat mentre kampura henrei dang supersang ban pentrei laong uba dondi khongsit nakaliang jung kinong kit kam kamarten kilai thu ba hadum mentai ki jabo blawan kit ki ar kali kata kawai ka trok ka bakit jabo je bat kawai ka kali ka bakit ikin jabo plastik ki balawan ra na ki sinong paper na nong ba silong ulai thu ru ba hadu menta dang duna ba ki breu ba pendon kami ke jing tha katanat municipal ban bu la ka jong katai ki jabo ba put bat ki jabo bamput bat kane ka bu jing e ba ki nong tre ka municipal ni khla di ki jabo baro halor kane na kliang ba dondi ula kerpa di ki pai ba nong sinong ka nong ba silong ban bu ti knai ki jing tha katanat municipal la ki jong ki jabo ba put pat ki bompot chuchu ba dondi ulong baka sengkan saya kendo yu menteri na kabanta bandawan na sarkar ban pensted no ban pentre kami ka plan ban penko ya kamarten ka seng FKGGP hadin ba katu kanisnem ngila jubuddin ya ka jinge ka ba ki pajba nong song ki kendo habadi bat ka ni ka zakat henyon khamtam kinang let nongwan mo na ka ni ka than kita kan seng buddin ba ni ka singiru iwan biang ban inspect anai ta surprise inspection ini ban lap ya ka jing sisa ba katnu ka sarkar kalau serius ban takil ya kini waste management hani poka jala ka jongi khamtam hani ka nong ba selong te kumangi mentahi kalong ba hadin ba usnam arja khatnyo nakalang ka sarkar katkum ka jing lap ka jongi ka jing syam ka jongi mentasi hadin mengiwan inspect hani te nila yo ka jing sai wat nak liang ki officer ru jong ka nika municipal ba hadu menta empat don kam ba practice lut ya kata ka jing smu naki dong ba per Retang kita kisnong ke benar pokok municipal area kibla penbuat nek la ba kira penyat berhenti ya kata kom tap itu kinyat apa kali ke jongki te komengi mentaru kalau mengisyam ba kali kidang kawan menra kinyat honi pokok jaka nek kisnong per kidangnya klek lang ya kita mar bapot mumpun te hadin ke jongi hisyam ya kini ke jonglong kalau ma ngikak ban kentung ya kesakar ba kadi ban penstat ban rekam no mordor ya kani ka kaplan ka badan ni ya kani ka mesin kabala ban spread mo ya kita ki mar ka bapod ba kita ki mar ka bapod ki badi ki wies ki bami na poki snong ki thak pa fer te kumju ru ni kwa ban ong ya sarkar ba kadi ban sim khia mordor namar ba nim kwa ba kinong mula kini kita ki so pedung jong ini ke jakat bat omdei tapi nong mula tu ini kejing leran kalau yang ngigum kejakan rio kasarka ka omang ikwa ban mo ban promote ya kata tourism industries ba ban kring ya kita ki ya kata ka jengok kai pathai ya ki tourist wan ki jala nena pofi we ki bari ru sini ki jala ka jungi rekum kani korkom ngin kring ngin piang kita ki tourist ba kata ka herdok jogon nang ba shelok mas nong la piang lo pa da ka jing da ka utum ya kita ki nang wan jengok kai pathai kita kadang hina kalian keseng ni banjur bangi dawa bak sarkar badi ben pentrika mardor ya kan ni bat dalam komnuru hapo stiau komangi menta bang le asgau ni technician bakilaong makiru ba nakalian jongki kila kloy banle tak trial ni kadon stang kam stang seriousness nakalian jok sarkar bakan pembiang ya ki beli ban pok municipal ki ban operate ya kan ni ke mesin kebenar ni yang keseng ikwa ban kentulam ya ki pordo prosna go jongi namar barmanra ya kata kajing put kajing soba haga ni kari long khasi ke jongi barang kam kajing trelang jong borok bobon balang upai ba hi borok namar ba kajing wan ke jongi ni umdi bang ikwa ban keropi ya ban keno ini noru henai ban ya welam
ya ki parok tok nam ke jongi ba sai sisien ki mara yang tak borom jong ka nong ba selong ya ka ba kumno bengla ba te akam ya ka jing tu satyang ki nyet nek poka nong ba ka jongi